What is our urgent task in our church? Kaei ka bynta kaba khmat duh jong ka balang? 2 years back, Snem mynshuwa, I have been one church. Nga la leit ha kawei ka balang. I'm talking about the mission. Nga kren shaphang ka kam mission. They said, at present, our urgent task is constructing our church. Ki ong ba mynta kaba khmat eh ka long ba ngin tei shuwa ïa ka mission. We don't have money for the mission. Ngim don pisa mynta ka jingtrei mission. I really cry. Nga la ïam. They are rich. Ki long kiba riewspah. They construct very good church. Ki la tei ïa ka ïing ba ki kaba itynnad bha. But one of his church member called me last week. Uwei na kita ki dkhot jong ka balang u la phone sha nga. We construct very beautiful church. Ngi la tei ïa ka ïing mane kaba itynnad bha. We spend more than 10 crore. Ngi la pynlut kumba palat 10 crore. But the Holy Spirit is no more in our church, inside the church. U Mynsiem Bakhuid um don shuh ha kane ka ïing mane. People are fighting each other. Ki briew ki ïa shun, ki ïa shrut iwei ïa iwei. People, they want to be some of the top leader. Ki kwah ban bat ïa ki kam kiba khmat. He said, "No more Holy Spirit in our church." Ym don shuh ka jingïalam ka jong u Mynsiem ha ka balang. That's why I ask you, what is your supreme task nowadays? Dei na kane ka daw nga kylli ïa phi kum ka janmiet, kaei ka bynta kaba khlieh tam ha ka balang? What is your urgent task? Kaei ka kam kaba kyrkieh kaba dei ban pynbiang? I have a very good friend in Korea, was one pastor. Nga don uwei u paralok ha Korea. I have been studying in South Korea. Nga pule ha South Korea. 1986 to 89. Naduh 86 haduh 89. It's long back. Kham slem mynshuwa. Time to time, I used to go to South Korea. Nga ju leit na ka por sha ka por ban leit sha. I used to visit this pastor. Nga leit ïa kaba ïakynduh ïa u pastor. The first time I visit this pastor, Ha ka sien kaba nyngkong ba nga leit ïakynduh ïa u pastor. His name is Pastor Chon. Une ka kyrteng ka jong u pastor dei Pastor. Presbyterian Church. U dei na ka balang Presbyterian. In South Korea, most of them are Presbyterian Church. Ha South Korea kiba kham bun ki dei ki balang Presbyterian. Very big, big church are there. Ki ïing mane kiba heh, ba heh ki don hangne. My church is very small, if they say. Lada ki ong ka balang ka jong ngi ka long ka balang ba rit. His member is about 5,000. Hynrei ki dkhot ha kata ka balang ki long palat 5,000. In South Korea, Ha South Korea, the biggest church in the world, Full Gospel Church is in South Korea. Ka balang Full Gospel ha South Korea ka long ka balang kaba heh ruh ha ka pyrthei. Only one local church member is 8 lakh. Tang kawei ka balang ka don 8 lak. And the biggest Presbyterian church in the world is in South Korea, in Seoul. Kawei ka balang Presbyterian kaba heh ruh ha ka pyrthei ka dei ka balang ha Seoul. The name is Youngnak Presbyterian Church. Ka kyrteng ka balang ka dei Youngnak Presbyterian Church. I have been there three times. Nga la leit hangta lai sien. Their church member is more than 3 lakh. Ki dkhot jong ka balang ki long palat 3 lak. Only one local church. Tang kawei ka balang. How you are really worshiping Sunday? Katno ka jingkhraw kata ka jing. I really enjoy there when to worship with them. Nga da ka jingsngewkmen haba ïoh ïa shakri Blei ha kane ka balang. This Pastor Chon is really a different pastor. Une u Pastor Chon u long kham pher na kiwei pat ki pastor. The church support in Nepal, they have a mission field in Nepal, Cambodia, Africa, Vietnam, and Philippines. Kane ka balang ka don ïa ki mission field ha Africa, ha Nepal, ha Vietnam, bad ha Cambodia, and Mongolia. Bad ha Mongolia. They spend a lot of their money for the mission work. Ki pynlut ïa ka pisa kaba kham bun na ka bynta ka jingtrei mission. One day, the church want to buy for a beautiful car. Ka balang ka kwah ban thied kawei ka kali kaba itynnad. And they brought it there. Ki la wanrah ïa kata. They brought to the pastor house. Ki la wanrah sha u pastor. They want to hand over because he's very work hard. Ki wanrah ïa ka ri kali na bynta u pastor namar ba u la trei shitom. What he said? Kaei kaba u ong? Car is not an urgent need. Ka kali kam dei kaba ha khmat eh, kaba donkam kyrkieh. Car is not an urgent task. Ka kali kam dei ka kam kaba kyrkieh. Mission is urgent need. Ka kam mission ka long kaba kyrkieh ha katu ka thaiñ. He rejected it. Bad u la kyntait ïa kata ka jingim. Please say it again. Sdie noh ïa kane ka kali. Money, please give to the mission. Ïa ka pisa sa ai sha ka kam ban trei mission. What a challenge. Kano ka long ka jingai mynsiem. Many churches nowadays, they are really buying good, good vehicle. Balang ha kine ki sngi ki thied ki kali kiba itynnad. If you go to Manipur, all the executive secretary, they have good, good car. Nga leit sha Manipur, ki executive secretary ki don ki kali kiba itynnad itynnad. I am not object about to buy a car. Ngam pyrshah ïa ka jingthied kali. I am talking about the need of the mission. Hynrei nga kren ha kane ka janmiet ïa ka jingdonkam kaba kyrkieh ïa ka kam mission. The pastor said, car is not urgent need. Pastor Chang ong ba ka kali kam long ka kam kaba kyrkieh. What is your family urgent task? Kaei kata ka kam kaba donkam kyrkieh eh? Constructing our house. Ka jingtei ïa ki lad jong ki ïing ki sem jong ngi. We spend a lot of money for our house. Ngi pynlut shibun ki pisa na ka jingpule. We spend a lot of money for our education. Ngi pynlut shibun ki pisa na ka jingpule puthi ka jong ngi. We spend a lot of money for decoration here and there. Ngi pynlut shibun ki jingpynlut na ka ban pynitynnad shane shatai. How much you give for the mission? Katno ki ai na ka kam mission? Young boys and girls, what is your urgent task nowadays? Ki samla kynthei bad shynrang, kaei ka kam kaba donkam kyrkieh eh ba ki dei ban? In Northeast culture, in Christmas time, what is our culture? Ha North East bad ha kane ka rukom leh jong ngi ha ka por Christmas, kaei kaba ngi kham ïaleh? Many, many people decoration for their church. Big, big amount. Ki pynlut shibun ka pisa ban pynitynnad ïa ki ïing ma ngi bad ïa ki sawdong sawkren. I will tell you, I will not tell you the church name, but last year in Christmas decoration, one church spent more than 1 lakh. Ngam kwah ban ïathuh kyrteng ïa kawei ka balang, hynrei mynshem snem kawei ka balang ka la pynlut palat bun lang, palat lang ban pynlut tang namar ka jingpynitynnad. It may be beautiful. Ka la ban long itynnad bha. But we spend a lot of money for decoration. Ngi la pynlut shibun eh ka pisa namar ban pynitynnad. What about in Christmas time? Did we spend for the mission for our money? Ha ka por Christmas, ngi pynlut ne em ïa ka pisa namar ban pynim mynsiem kordor ha ka kam mission? Mission is compulsory. Ka kam mission ka long kaba donkam. Mission is urgent task. Ka kam mission ka long kaba donkam kyrkieh eh. In Matthew chapter 9, when you read from verse 35, Gospel ka jong u Mathaios ka lynnong ba 9, phin pule na ka dkhot kaba 35. Jesus saw people are perishing without having eternal life. U Jisu u ïohi ba ki briew ki ïap noh khlem da ïoh mad ïa ka jingpyni. The Bible said he was moved with compassion. U la sngewsih, u la dap mynsiem da ka jingsngewsih, jingsngew. When he saw people are perishing, harassed, without a sheep, a shepherd. Ba ki la ïa sakma noh khlem u nongkam langbrot. Can you see this day nowadays? Many people are perishing without eternal life. Phi ïohi ïa kane ka jingjot noh, ka jingsakma noh jong ki briew, kaba ki kim ïoh mad ïa ka jingpynim kaba bha. If you go to the Bara Bazar in Shillong, Lada phi leit ha Ïewduh, how many people are really without having eternal life? Lah ban jia katno kiba ïoh mad ïa ka jingim bymjukut. In Guwahati, I stay in Bhangagarh. Nga Bhangagarh. Near Big Bazaar. You know that in Guwahati, Big Bazaar is there. Near Big Bazaar. Big Bazaar. Big Bazaar. So I stay more than 10 years. Nga sah hangto kumba 10 snem. Time to time, I used to go morning to find out a baker. Man ka step nga ju leit ban ïakynduh ïa i nongthrang. Because when I saw, I really, sometime, I love them, I want to give something. Nga don ka mynsiem ban leh isynei, ban ïoh, ban ïarap ïa ki. One morning, Kawei ka step. I bought a loaf. That not big loaf, na? Nga Bun. Nga la thied uwei u bun. Many bun I bought it. Nga la thied bun, ban ïoh ban ai. I carry my bag. Nga la kit ha ka pla ka jong nga. I want to distribute all those who are staying, no home, because flyover, under the flyover, many beggars are staying there. Nga kwah ban ai bam ïa kito kiba shong hapoh jong ka flyover. These are the homeless. Kine ki don ïing don sem. Their home is under the flyover. Ki shong ïing ha trai jong kine ki jingkieng kiba ïaid na jrong. When I saw, really, I love them, not only for the physical, but their spiritual life. Ka jingsngewkynduh ka mynsiem ka jong nga kam dei tang namar ka jingim ka jong ki ha ka met, hynrei ïa ka jingim kaba kynja mynsiem. I want to tell them about Jesus Christ. Kwah ïathuh ïa ki shaphang Jisu Khrist. Then I bought some bun, so many bun there. Te nga thied ïa ki bun. One by one I distribute there. Te nga ai ïa iwei pa iwei. In Hindi, Jesus loves you. Nga la ong ha ka ktien Hindi. I cannot say, I don't have time, I cannot say anything. Ngam lah ban ïathuh ïa kiei kiei. Many flyover in Guwahati. Ki don shibun kine ki jingkieng ba ïaid na jrong. I move another flyover. Nga ïaleit ha kawei pat ka flyover. One is really almost die. Don uwei ba shong hangta, u la sa jan ïap. Even though when I gave the bun also he cannot take. Ba nga ai ïa ka bun, ym lah ban shim. And I tear up there. Ba nga la pynkiah. And put in his mouth. Ba nga la pynai ha ka shyntur. He's crying. Ba u ïap. I told him, Jesus loves you. Nga ïathuh ïa u ba Jisu u ïeit. Jesus died for you. U Jisu u ïap namar jong me. And I moved another flyover. Ba nga leit sha kawei pat. So far there. Ki don shibun hangta. Many people are there. Ki don shibun ki briew hangta. Here in, I believe that here in Shillong also, many non-Christians are there. Nga ngeit ba hangne ha Shillong don shibun ki bym pat ithuh ïa U Trai. Jesus can see people are perishing without having eternal life. U Jisu u ïohi ba ki don ki mynsiem kiba jot noh, kiba sakma noh ha ka jingim. We need to open our eyes. Ka donkam ïa ngi ba ngin plie, ba ngin khmih ïa ki khmat ki jong ngi. And see the people. Ban ïohi ïa ki briew. People are ready to receive the gospel. Ki briew ki donkam ban ïoh mad ïa ka gospel. Friends, Paralok ba ïeit. This today also we are hearing about from our General Secretary. Mynne jong ngi ngi la ïohsngew na u General Secretary jong ngi. In Shillong, Ha Shillong, many people, Marwari are there. Ki don ki Marwari. Nepali are there. Ki don ki Nepali. Bihari are there. Ki don ki Bihari. And other people are there. Ki don kiwei pat ki kynhun jaitbynriew hangne ha Shillong. No persecution. Ym don ka jingpynshitom beit. No restriction. Ym don ka jingshah khanglad. If you go to UP now, Lada phi leit sha UP mynta, you cannot preach anymore. Phin ym lah ban ïalap. You cannot share anymore. Phin ym lah ban ïathuh ïa ka. If you go to Chhattisgarh, Leit sha Chhattisgarh, no more open. Ym lah ban ïalap pat. If you go to the Haryana, Leit sha Haryana, no more open. Ym lah ban ïalap pat. Our missionary are suffering. Ki missionary ki hap ban mad ïa ka jingshitom. In the midst of persecution, in the midst of trials and difficulty, they are working there. Hapdeng ki jingeh, hapdeng ki jingshah pynshitom, bad hapdeng ki jingïaleh kiba bun, ki hap ban shong hangta ban ïalap. So many mission field, they said, "Go back, missionary." Don ki mission field kiba ong leit noh ko ki missionary. So many poster, they said, "Go back, missionary." Don ki poster kiba thoh leit noh, leit phai noh. Brother and sister, God sent here many people in Shillong, in Meghalaya. No restriction, no restriction, no persecution, no difficulty. You know Hindi. Because people are coming for the business. They know even the Khasi language. don ruh kiba nang Khasi. We can tell about Jesus Christ. Ka khot ïa ngi ba ngin ïathuh shaphang U Jisu. We can tell about the good news, what we have received good news. Ngi dei ban ïathuh ïa kata ka jingbha bad ïa kata ka khubor babha kaba ngi la ïoh ba. Every town, every city are neglected this kind of ministry. Ïa kaba kum kane ka jingtrei la ïeh noh ha ki bun ki shnong bad ha ki nongbah. Last July I have been to Manipur. Ha u July nga la leit sha Manipur. Early morning I got up and walked there in the Churachandpur town. Nga la khie nang step nga la ïaid kylleng jong kane ka nongbah sha. One Marwari shop already opened in 5:30. Kawei ka dukan jong Marwari ka la plie tu 5:30. And I enter in his shop. Nga la rung ha kata ka dukan ka jong u. When did you come here in Manipur? I told. Nga la ong ïa u, naduh mynno ba la wan sha Manipur? Oh, many years back I came here. Oh, nga la bun bun snem nga la wan. What language you know there? Oh, ki ktien ba phi tip? I know very well Paite language. Oh, nga tip bha ïa ka ktien Paite. And Hmar also. Hmar ruh nga tip. And then I talk in Hmar. Nga la kren ha ka ktien Hmar. What do you think about Jesus Christ? Phi pyrkhat kumno shaphang U Jisu Khrist? You have been more than 40 years. Have you been to our church here in Churachandpur? Lada dang ba 40 snem ngi la ju rung ne em ha ki ïing mane? He said that no. Ong em. Why you are not going? Ong balei phim rung ha ïing mane? Christian people are not attraction, he said. Ong ba don ka jingitynnad ïa ki Khristan hangne. This morning a Bible study is talk about it. Mynne mynstep ka Bible study. Christian are Bible. Ong ba ki Khristan ki long. People are reading. Ki pule, ki pule ki jingim. I like it very much this morning now. Even though I do not know all, he was talking in Khasi. Ngam lah ban sngewthuh lut ïa baroh hynrei mynne mynstep ka la pynkhih ka dohnud jong nga pynsngew ïa ka Bible study. Then I asked that man, "Can I pray here?" Nga la kylli ïa u briew, "Lah ban duwai nangta?" "Yeah, you can pray here." Ong hooid, lah ban duwai. Then I told, "Jesus loves you. I want to pray for you in this shop." Ba U Jisu u ïeit ïa phi, ban nang duwai ha kane ka dukan ka jong phi. Then I pray for him. Nga duwai na ka bynta jong u. And the next day, Kawei pat ka sngi, where I stay in Rengkai, in the Churachandpur town itself, one Rengkai, where I stay there, Rengkai. Nga la sah ha kawei ka dong ha Rengkai, hangne Churachandpur. Then I enter one pharmacy shop. Nga la rung ha kawei ka dukan pharmacy, ka dukan dawai. And I talk in Hindi. Nga la kren ha ka ktien Hindi. He talk in my language. U la kren ha ka ktien ka jong nga. He know very well my language, my language. U tip ïa ka ktien Hmar, ka ktien ka jong nga. How long you have been here in Rengkai? Ong, phi la shong katno snem ne ha Rengkai? 13 years. Ong, la 13 snem. I can speak very well in Hmar. Ong, nga lah ban kren kumba kren ki nong. Then I ask him, and I have him once again, "Can I pray here?" Ong, long ne em ban duwai hangne? Yes, you can pray. Ong, oh, oh. He's a Nepali. U dei Nepali. I told, "Daju, God loves you." Ong, Daju, oh, U Blei u ïeit. Jesus died for you. U Jisu u ïap na ka bynta jong phi. This, here I want to pray for you. Pray for your family and for your pharmacy. Ong, nga kwah, la ong ïa u ba nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi, nga kwah duwai na ka bynta jong phi, nga kwah ban duwai na ka bynta jong phi. It is really open him also. U long ba kloi ban sngap ban shah shuwa. Finally, Kaba khatduh. How you are going to tell? Kumno ngin ïathuh? How you are going to tell and go and tell the non-Christian people about good news? Kumno ngin leit ban ïathuh sha ki bym pat tip ïa u Jisu Khrist? Today, the world and India need young people. Mynta ka pyrthei bad ka ri India ka donkam ïa ki khun samla. Last year here, from Meghalaya, two young people came out for the missionary. Mynshem snem ki don arngut na kane ka jylla Meghalaya kiba wan ban rung. One is a Garo, Uwei dei Garo, one is Khasi. Uwei dei Khasi. This year, no one. Mynta snem ym don mano. Where are the young people? Shaei lut ki khun samla? So God needs young people who can go and share the gospel. U Trai u donkam ïa ki khun samla ban leit ban ïathuh ïa ka gospel. God is looking for young people who can go, who can As Isaiah, here am I, send me. U Trai u dang peit bad u dang ïeit ïa ki khun samla kiba long kum u Isaïah, u ong, nga hangne, to phah ïa nga. God is looking for young people who can, like a Paul. Paul is everywhere, every time is available for God. U Trai u donkam ïa ki khun samla kiba long kum u Paul uba kloi ban aiti lade hangno hangno bad ha ki por baroh. My question, are you available for God? Phi long kiba kloi ne em na bynta u Trai? We are available for our interesting, this thing and this thing. Phi long kiba kloi na bynta kiei kiei kiban pynsngewbha ïa lade. No time for God. Ym don por na bynta U Blei. Nowadays, no time for God. Mynta kam don por shuh na bynta U Blei. We spend a lot of time for our mobile. Ngi pynlut shibun ka por ha ki mobile. Many people spend their time more than 10 hours, sometimes more than 5 hours in a day. Ki don kiba pynlut 5 kynta, 10 kynta, bad palat ïa kata ruh ha ka mobile. Smartphone, all this technology is very high nowadays. Ki smartphone bad ki stad jong ka kor ka bor ha kine ki sngi ka la long rau. But many people spoil their life. Ki la pynjot bad ïa ka jong ka jingim. No time for prayer. Ym don por shuh ban duwai. No time for reading the Bible. Ym don por ban pule ka ktien. No time for with their family. Ym don por ban don bad ki bahaïing. Many young people are the whole night they are playing for their mobile. Baroh shi miet ki pynlut por ha ka mobile ki jong ki. And sleep up to 2 o'clock. Then in a day. I don't know here in Meghalaya. One of my friend I call, because we study together in high school. Because he has two children. One is son, one is daughter. Then one day I call my friend. What is your son doing? Last year he finished PDC, BA. What is doing? He was playing his mobile. Again, what about your daughter? The same, my daughter also playing mobile. I don't know, our young people. We spend a lot of our time in our mobile. Even though that is, maybe in one sense it's not good, but you can use to share the gospel through your mobile. Hooid, ha kawei ka bynta, ha kawei ka liang ïohi ka jingsniew ba don ha ka mobile. Hynrei lyngba kane ka kor ngi lah ban ïathuh ruh ïa ka gospel. One day I travel in Tripura. Nga wei ka sngi nga leit sha Tripura. I have been there mission field also. Nga la leit ha ka mission field ruh. Then I stay in one of my brother-in-law. Nga la sah ha u ktung jong nga. Now he is the IM society member. U la long u dkhot jong ka society jong ka IM. His name is Reverend Paramaru Kaite. U Reverend Paramaru u ka kyrteng ka jong u. At midnight, his daughter was crying. Shiteng miet ka khun ka jong u ka ïam. I thought, why? Maybe something problem and some physical issue. Pyrkhat ba i don ka jingpang ne ka don ka jingjia kaei kaei ka met ka jong u. It's already 12 o'clock. Midnight. Then I asked her mother, "Why is she crying? What happened?" Then she told me like this. Through her mobile and talking about Jesus Christ, his non-Christian friend, they reject, they send message badly. Ka la ïathuh ba ka la phah khubor lyngba ka mobile ha u bym pat long Khristan, hynrei u la kyntait ïa kata bad la kren sniew ïa ka. That's why he was crying. Bad dei ïa kata ba ka ïa. But I so happy there. Da ka jingsngewkmen. Then I pray for her there. La duwai mynta jong. Don't worry. Wat khuslai. Whatever they said there, Ai, kaei kaei kaba ki ong. Sharing every day about the love of God and about Jesus Christ. Ïai phah man ka sngi ïa kata ka jingïeit jong U Trai. And she continually sharing. Man ka por ka ïai phah ïa kata ka. All the non-Christian friends. Bun ki bym pat Khristan. We can reach the gospel with our friend by WhatsApp, by YouTube, by email, Instagram, whatever it may be. Ngi lah ban ïathuh ïa ka gospel lyngba ka WhatsApp, lyngba ka YouTube, bad kiwei pat ki lad pathai khubor kiba don ha kine ki juk mynta. So everybody can involve for the taking the good news to other people. Kane ka plie lad ïa uwei pa uwei ban ïathuh ïa ka gospel ka jong U Jisu Khrist. Why the church in Korea is growing? Balei ba ka balang ha Korea ka roi? Every Christians are missionary. Man uwei pa uwei Khristan ki long ki missionary. Every Christian, they used to go out and share about Jesus Christ. Man la ki Khristan ki long ki nongïathuh bad ki nongrah khubor shaphang U Jisu Khrist. While I was studying in South Korea, Haba nga pule ha South Korea, I interviewed many people. Nga la kylli jingkylli ïa kiba bun. I start from young girl and young boy. Nga la sdang na ki samla. How you become a Christian? Nga kylli kumno phi ïa long Khristan. Many people said, "Because of my friend." Ki la ong ba dei na u paralok jong nga nga ithuh ïa. And college students, Kiba pule. How you become a Christian? Kumno phi kylla long Khristan? Many people say, "Because of my colleague, because of my classmate, I become a Christian." Dei na ki para klas jong nga nga la kylla long Khristan. And women and men and women also I interview them. Nga kylli ki rangbah ki kynthei nangta. How you come to know about Jesus? How you become a Christian? Kumno phi la ithuh ïa U Jisu bad kumno phi kylla long Khristan? Many people say that because of my colleague, because of my co-worker, because of my friend, I came to know about Jesus Christ. Dei na ki paralok ki jong nga ba nga ïoh ban ithuh bad ban pdiang ïa U Jisu Khrist. Many people, all Christians are involved spreading the good news. Ki Khristan baroh ki shim ïa ka jingkyrkhu ban pynsaphriang ïa ka gospel. That's why the church is growing like anything. Ba dei hangne ba ka balang ka nang san bad ka nang roi. Brother and sister, Para kynthei bad shynrang, telling the gospel to unreached people is our responsibility. Ka jingïathuh ïa ka gospel sha kiba pat ithuh ka dei ka kamram jong ngi. Last week, Mynshem taïew, one bank manager called me. Iwei na ki bank manager la call, la phone ïa nga. Do you have time? Phi don por? I want to bring my colleagues, my co-worker, bank worker, maybe at least five people, non-Christian people. Oh, lada ki don por nga lam san ngut ki paralok ba trei lang bad nga ki bym pat long Khristan. I want to invite him a little bit good restaurant. Ïalam ha kawei ka restaurant. Can you come and share about Jesus Christ? Phi kloi ne em, don por ne em ban ïathuh shaphang Jisu Khrist? Yes, I will come, I told him. Oh, nga lah ban wan. Maybe next week we are going to plan it. Bad ha kane ka taïew kaba wan ngi la ïa pynthmu ban pynlong ïa kata. People are planning how they can share about Jesus Christ. Ki briew ki thaw ki lad ki lynti ba kumno ban ïoh ban ïathuh shaphang Jisu Khrist. I want to tell you some of the young people how they can involve. Nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kumno kum ki khun samla ngin ïa. Here in Meghalaya, UCC student. Hangne ha Meghalaya ka don ka UCC College. They study in UCC College. Don samla kiba pule ha UCC College. Eight ladies, a bit, yeah, most of them are ladies. Every Friday, 30 minutes they used to pray for the mission. Kumba phra ngut ki samla kynthei ki ju ïa pynlong barabor ka jingduwai ban jop ïa ki briew sha U Khrist. Some of them are from Mizoram, some of them from Manipur, some of them from Nagaland, some of them from Assam. Ki don na Assam, ki don na Manipur, na Mizoram, bad na Nagaland. And some of them from Meghalaya. Ki don ruh na Meghalaya. They used to pray for the mission. Ki duwai namar ka kam mission. Then one person, she know me, then sometimes they collect offering also. Don te ki ithuh ïa nga ba ki, ha kata ka jingduwai ki lum ruh ki jingaiñ. So that money they want to give in IEM. Bad kata ka jingaiei kaba ki ju lum, ki kwah ban phah sha ka IEM. And I say that it's welcome if you want to give that money for the mission. Ngi pdiang sngewbha lada phi kwah ban ai ïa kane ka kam, ïa kane ka pisa na ka kam mission. They used to send that money for, and I receive and send to the headquarter. Ki ju phah ïa kane ka pisa, nga ot ka receipt, nga phah ïa kane ka pisa sha. Most of them are really their study, God bless. Ngi ïohi ïa ka jingkyrkhu ka jong U Blei ha ka jingpule ka jong ki. Three ladies study in MBBS. Kita kita lai ngut ki la leit ban pule MBBS. And three ladies now in central exam, they got successful. Ki la pass ïa ka central exam, bad ki la job ïa. And two is in a bank. Arngut pat ki don ha. Most of them, God bless them, how they involve for the mission. U Blei u kyrkhu ïa kita kiba don mynta. Even though it's a very small thing, Ka long iba rit eh. But every brother can involve for the mission work. Dei baroh ngi lah ban ïadon bynta ha ka kam mission. So, brother and sister, Para kynthei. Our main theme is go and tell. Ka phang dei ki long leit bad ïathuh. God has sent here in Meghalaya many people non-Christian. U Blei u la wallam shibun ki bym pat long Khristan ha kane. I don't know, tonight maybe 500 or 200 we are here. Ngam tip hangne, janmiet ngi don ne em, 300 ne 400. If we start at least one people Lada ngi ngin start iwei during Christmas season Ha kane ka Christmas ngi wallam and tell about Jesus Christ, ban ïathuh shaphang U Jisu. Nepali, Lada dei pa Nepali, Marwari, lada dei Marwari, Bihari, lada dei Marwari, Bengali, Bengali, who are here in Shillong area, kiba la nang hangne ha Shillong. How it will be wonderful and good to tell. We are here. Most of them are maybe, we are maybe 100 or 200. We can go and tell about Jesus Christ. Lada ngi ïathuh shaphang U Jisu Khrist, kan long ka jingkylla kaba. And maybe at least many, maybe 200 people will know about Jesus Christ. Ba ngin thikna spah tam ki briew ki tip ïa U Jisu Khrist. Jesus said, "Go to your own people." U Jisu u ong, leit sha ki briew ki jong phi. Your family. Sha la ki jong phi ba. And tell about what he has done for you. Ban ïathuh ïa kaei kaba u la leh, ïa kaba katno ba u la leh. I tell you one of my Korean friend how he's doing there. Uno u paralok Korea ba leh. He told me, "Can you come on once in a month on Saturday?" U ong, phi lah ban wan sha kane ka jingïaseng shisien shi bnai. He was working in a medical company. U trei ha kawei ka hospital. I want to invite my colleagues, my co-worker in a hotel, big hotel, for dinner. Ïalam ïa ki paralok ki jong nga ki bym pat long Khristan ha kane ka hotel ban ïa bam. Please come in. Very suit, nice suit and smart, everything. You have to come, he told me. Ong da leh style ha sa wan sha kane ka program. Then I went there. Te nga leit na kata ka jingïalam. He told me, "6 o'clock, please come." Ong ïa nga 6 baje sa wan. It's a five-star hotel, very big hotel. Ka dei ka five-star hotel. I took my Bible. Nga la rah ïa ka Bible ka jong nga. I thought that I'm preparing for at least 10 minutes to preach. Nga la pynkhreh ba ngan ïalam, nga la pynlong na 10 minit. Then I reached there, then my friend also, we already arrived. Nga poi hangta bad kita ki paralok jong nga ruh ki la poi. Five people came. San ngut ki la wan. They are very smart. Ki la leh style bha. Even their suitcase also, briefcase also, the very high class. Ki briefcase jong ki ba dang dor bha. I can see their face also, they are very high class. High class. Peit tang na ka dur jong ki, ngin ïohi ïa ka jinglong khraw jong ki. How my friend is doing? Kumno ki paralok jong nga. Where are you come from? Na ei phi wan? I come from India. Wan na India. For what purpose you are coming here? Na kaei ka daw ban leh ïa phi wan? I am coming for to study Bible. Nga wan hangne ban pule ïa ka Bible. What is your religion? Kaei ka niam? I tell I am Christian. Nga dei Khristan. Are you born again? Phi la long ba la kha pat? Yes, I am born again. Oh, nga dei ba la kha pat. After you are born again, what change? Hadien ba la kha pat ïa phi, kaei ka jingkylla? What you don't have, what you receive, you tell me. Kaei kaba phim don bad kaei kaba phi la ïoh, ïathuh. Then I told, when I received Jesus, I have totally changed. Ai ïathuh ïa ki ba hadien ba nga la pdiang ïa u Jisu. I have a joy. Nga don ka jingkmen. What the money cannot buy. Kaei kaba ka pisa kam lah. I have peace. Nga don ka jingsuk. I have eternal life. Nga don ka jingim bymjukut. Bas. No preaching. Ym don jingïalap shuh. Then we start to eat. Ngi la start ïa ba. Very, very expensive food. Ka dei kaba rem dor. I thought that this friend, he called me, and then I'm ready, I'm planning to preach at least 10 minutes. Une u paralok jong nga u la khot, nga la khot khreh bha, ïa ka u la But I'm not preaching. Hynrei ngam shym la ïoh ïa la. What kind of friend? How he spend my time, I'm standing there and I'm thinking like this. Nga pyrkhat ba kumno u la shu pynsngewthuh ïa ka por ka jong nga, nga pule ïa ki, kumno u pynlut por ïa nga. After one week, Hadien shi taïew. My friend called me. Hey, brother Thied, it's good news. Ong Bah Thied, ka dei ka khubor kaba bha. That day, five people came. Ka sngi kan san na ki la wan. Two people came to our church. Ar ngut na ki la wan sha ïing jong ngi. He said, I have money. Ong ba nga don ka pisa. I have everything. Nga don, don, nga don sha. I can buy whatever I like. Nga lah ban thied kat ïa kaba nga sngew. My wife has enough money. Ka i lok jong nga ka don shibun ka pisa. My daughter has enough money. Ka i khun kynthei jong nga ka don. My son has enough money. I khun shynrang u don la ka jong ka pisa. We have everything. Ngi don lut na nongshadong. But I don't have peace. Hynrei ngam don ka jingsuk. I don't have joy. Ngam don ka jingkmen. What your friend, he has joy, I like it, I want to have. Te u paralok jong ngi u don ïa ka jingkmen. I don't have peace. Ngam don jingsuk. I have enough money. Nga don ka pisa ka. But sometimes I cannot sleep. Hynrei bun ki por ngam lah ban ïoh. No rest. Ngam don jingjahthait. I want peace. Nga donkam ïa ka jingkmen. I want joy. Nga donkam ïa ka jingkmen. Then he came to the church. Ban la wan sha ïing. Pastor counseling him. Pastor u la ïasuk. And one big officer now became a Christian. Hallelujah. Bad mynta u officer rangbah u la long Christian. How people are trying to tell about Jesus Christ. Kumno ki briew ki sngi pyrshang ban ïathuh shaphang Jisu Khrist. From Monday, please try to go and tell some other people. Naduh ka sngi la shu leit, leit ban ïathuh. Christmas time is the best time. Ka por Christmas ka dei ka por kaba kordor. Savior is born. U Trai la kha ïa u. Savior is born for you. U Nongpynim la kha namar. Jesus save you. U Jisu pynim ïa phi. Jesus loves you. U Jisu ïeit ïa phi. That is enough. That is Christmas sermon. Kata ka dei ka khubor Christmas. You can tell your friend. Phi lah ban ïathuh ïa ki paralok. You can tell your colleague there. Phi lah ban ïathuh ïa ki paralok. You can tell your classmate. Phi lah ban ïathuh ïa ki. You can tell where you are work. Phi lah ban ïathuh ïa ki jaka ba phi. You can tell in a business place. Phi lah ban ïathuh ïa ki jaka ba phi trei. Go and tell. Leit ban ïathuh. It is the command of Jesus Christ. Kata ka dei ka hukum kaba. Let us go and tell in this season. Ai ba ngin leit ban ïathuh ha kane ka samoi. On Monday, I'll go to Guwahati. I'll try to go and some of my friend. Ngan leit sha Guwahati, ngan leit. I have some Bible tracts also. Nga don ki tract ki. I already bought even the Assamese Bible also. Nga la thied ruh ki Bible Assamese. I will try to go and tell about Jesus Christ. Ngan pyrshang ban leit ban ïathuh shaphang Jisu. Because of the command of Jesus Christ. Namar ba ka don ka hukum kaba don Jisu. God sent here in Meghalaya, many people are. U Blei u la phah. No need to go to Haryana, no need to go to UP. Ym donkam shuh ban leit sha Haryana bad sha UP. No need to go to Nepal. Ym donkam ban leit sha Nepal. Hey, so many Nepali are there. Bad shibun ki Nepali hangne. God sent here. U Jisu u la phah. Whose responsibility? Kaei ka kamram jong no kata? To go and tell the good news is our responsibility. Ka jingïathuh ïa ka khubor babha ka dei ka kamram jong nga. May God bless you all. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Let us pray. Ngin ïa duwai.